Kubor Kabatisi TV. Lawan Rashapi dak Modrina Auto Enterprises, Maulai Nongkwar TSS Road Shillong, ringkat ke Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Kendaila Shillong, bat ke Orange Nissan Lumso Po Shillong. Wan bantit ya ke kali Datsun Redigo Batamai, kabas kem bat Bidor. Katto kat ni ki samla rangba haka lai puai terik urisau arajar arpo kila penkha ya ka wei ka seng ka bathamai ya ka bala tip kerteng kum ka national henyo trap people haka jingilang ka balalong hasalong polytechnic ka badan hamaulai shalong kalama jong kani ka seng bhalang ka bathamai ka dei ka rongli ka rongsau haka bala boru ya ki henyo tuliki klor ki ba kadeu ya ki khon henyo trap bat ka ktin phira jong ka seng kalong yat shaprang klor kari. Kinong kit kam jong ka national henyo trap people kilong uba Robert S. Merthong kum u advisor, uba David Maulong kum u president, uba Andreas Nongkenri kum u vice president, uba Kitbor Yao Pnyao kum u general secretary bat kiwei. Kaseng jungi kawan nam taki pait bahi, bat kajing mut jong kaseng jungi ka national henyo trap people, kam shim lamut batang nam taki jaj benrio kasi jungi ki badan hane kari jungi Henry kumjuru ka national ka bamut ba ngile namta baro ki para kasi prari ki badan shabar jongka rim kalia jungi but hagani kaseng jungi ni ya chaprang ngin tur chaprang but ngin om shong thai but naduk namta kasngi hi ngin yami ubut ngin yatre namta paj ba hi kumbang ila kular bang ila bam smai kan kasngi but hagani kaseng jungi ru ka moto jungi kalong ba ya chaprang klogari te ka national neutral people kadon ka jingmut hi hakaba kalama jungi kadon ni karongli bat karong saw bat haka rongli ka bamut ba ka jingsngur men sim bat ka men sim ka basida bangin ai shaki paj ba shijaj ben riu kasi jungi bat ka basawru ka bamut ba la jer kumki men barem ya rim snam uni ukong bat kaladon ru ya nyotli ki klur haka lama jungi haka jingdon jungani ka pen I ka jinglong tension jong jaj ben riu nyotrep jungi shakiwe pa ki jaj ben riu kiba hane hasne patek kadaw ka jonga bami no nakaseng UHM ka kadi naka kadon katukat ni ligi mat bangan keren kalong ba umsuthu stha bani train nam tak ba namar ba men hakatu ngai train ka bala nam tak ki jaj ben riu haka ba haka jing sale ngamladon ka no jingmut ba ngan mi nakaseng dengan form seng thamai bingnya dan kat ba kimi member jungi ta kasni kasilong ba kajing trikam kajuk ka jonga men hatu kaseng kalong ba ngam suthu namar ba per ka lockdown sipang la thungi aku presiden juga Shillong City sipang la thung general secretary te kamsong nongrem hakaba kaweiru kalong ba nganam sudah join thamai hatu kaseng la shutung namar ngam padon lai benaru la shubu do la shubu ka pusinga haka banga simjing hi bangan yalam ki kena Shillong City namar ba umdon ki member ka tu ka ningut te ngami no nakaseng nga ai no resignation letter te namar ba kidon ka tu ka ni tli ki kamjonga bala sangi na kadaw kan lockdown ngala haban concentrate no te menta pa de ngala keluit por ngala ya chapra ngala kwa bani trebiang nam tak paj ba hi brokoe namar kumbala along ki pajbahi kila oi nga bali fimi no bali fimi khmat habang ngila kimi lenti bahi pi ba pinwan sini wan stu la iba ki mare te ngadang kwa ban yai beteng kakam nang shwa thong jungi halo jakani ka seng kalong ban yada ya ga chek pen riu ka jungi bat ni don sibun ki bang ide ben le na ka benta ri ba ga chek ben riu ka jungi bat ban put ulang ya ka jing kwa ka jungi idang don sibun ka pot ai kini kisnam kisni kipanai kipanwan bangi don sibun ki bangi dai banyak keren bahkan ke por ke bamenta kawai ke campaign ke bang kwa ban ong kalong ba idon ya ke thong bangi niat teli bat ke niat teli jungi kalong ban pen scam ya ke seng ke jungi bahkan ke seng jungi kan imslam kan train ke benta kari ba ke cek ben riu bat bahkan ke seng kan le shibun ki barang kam na kabita ka ri ka rim ingkan ngapor ngakwaru manai ku play kerpang ru ya ka rim studio recording jeng ba banti bok lalu ka kinong ruai ba trustman el nong light ai running star karum nuai ki bala ruai ya kan team song jeng kan seng ka jongi